point kaba khyndai kaba ngin ïakren ha kane ka por kaba mynta ka long ba ki angel ki ïaleh na bynta jong ngi. They fight our battles. Ki ïaleh na bynta jong ngi. Ki angel ki ïaleh thma na bynta jong ngi. Kane ka dei ka point kaba khyndai kaba ngin ïakren shaphang ka jingtrei jong ki angel ïa ki bangeit. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki angel ki ïaleh na bynta jong ngi. Ong bad nga ha kane ka por kaba jam, ki angel ki ïaleh na bynta jong nga. Amen. Peit, ki dei ki angel kiba ïaleh thma na bynta jong nga, na bynta jong phi. Ym ma ngi hi ban ïaleh. Ha kaba paw ba phi ïohi ba ngi ngi ïaleh, ngi ïaksaid. Hynrei ba shalyndet kaba ngi ngim ïohi ki khmat kiba kynjah doh jong ngi, ki dei ki angel. Wat ym ong ba nga jop, ba nga dei uba ïeng ha syndah jong phi uba jop. Namar ba u angel u ïeng ïaleh na bynta ki bangeit. Wat ha kane ka por kaba ngi shong ban shahshkor bad ban sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka miet ruh, ki angel ki don. Bad ba U Blei jong ngi u tip bad uba ïohi ïa kaei ka jingïaleh ngi don ha ka jingim ka jong ngi. Ki angel jong U Trai namar ki dei ki spirit being, ki tip ïa kaei kata kaba don ha ka jingim ka jong ngi. Ki tip ïa kata ka jingeh kaba don ha ka jingim ka jong phi. Phi eh kumno? Ngi ïakren ïa kane ka ktien. Uwei hadien uwei ki ïapher ki jingïakynduh, ki jingïashem. Ïoh lehse don 100 ngut kiba ïadei lang, ïoh lehse tang ar ngut ïa ki jingeh. Te hynrei la ka jong ka jong ki jingïakynduh, ki jingïashem, ki jingïakynduh, ki jingïashem ha ka jingim jong u briew. Te hynrei ngan ong ïa phi, une u angel pat u tip ïa kata ka weak points kaba don ha ka jingim ka jong phi. Kaei kata ka jingtlot kaba phi don ha ka jingim ka jong phi? Kaei ka jingïaleh kaba phi don ha ka jingim jong phi? Kaei ka thma kaba don ha ka jingim jong phi? Ka don ka thma ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ka don ka thma ha ki khmat, ha ki shkor, ha u thylliej, ha ki kti, ha ki kjat. Kumta ter ter la ka jong ka jong ka thma ngi don. Te hynrei ngi tip tang kawei, ba u angel, ki angel ki ïaleh na bynta jong ngi. Ong ainguh ïa me Trai ba me phah ïa ki angel ba kin ïaleh na bynta jong nga. Ngan sa pyni ïa phi ba phi da sngewthuh ba shisha pleng ki dei ki angel kiba baroh shi katta kiba ïaleh na bynta jong nga. La dei kaba ngan mynsaw, la dei ba ngan shah rem, ngan shah jop, hynrei nga jop lynter. Namar balei? Ka daw ba ngi don ha ka liang jong u nongjop. Amen. Te lada ngi don ha ka liang ka nongjop, ki angel jong U Blei ki don ha ka liang jong u nongjop. Te ka mut ba ki angel jong U Blei ki don bad ngi, bad ki ïaleh ïa ka jingim jong ngi na ka por sha ka por. Ha kaba ngi mih shabar, ki angel ki leit lang bad ngi. Ha kaba ngi wan shapoh, ki wan lang bad ngi. Ha kaba ngi thiah, ki wan ban sumar ïa ngi. Uwei u briew jong U Blei ha kane ka por u la wan ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka la don ka jingtrei ka jong U Blei, ba bun ki briew ki la ïoh ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Bad une u angel U Trai u pynshait bor ïa u ruh. Nga la pyni ïa phi ka jingpynshait bor ïa ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid bad u angel ka don ka jingïapher. U Mynsiem u trei beit na shapoh. Ka don beit kata ka jingpynpaw, kata ka jingpyni kaba na shapoh. Hynrei u angel u trei beit ïa kane ka body, ka physical ka jong ngi. Ha ka por kaba u la tlot, um don bor shuh, u sngew ïa kata ka jingpluh, ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem jong U Blei, sngew ïa kata ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, sngew kaba um lah ïeng shuh. Hynrei une u angel U Trai u pynïeng beit ïa une u briew jong U Blei ban minister ïa ki briew. Bad hadien kata kaba u la dep minister ïa kine ki briew, ha kata ka miet u wan bad u dem khohsiew, u duwai, u mane ïa U Blei shuwa ban thiah. Bad u la duwai, u la mane ïa U Blei, bad kata ka jingjrem kaba ym lah shuh ban batai. Shisha ha kaba ngi shakri ïa U Blei da ka jingduwai, kaba jrem palat. Lada dei tang da ka bor briew, ym lah leh ei ei. Te hynrei baroh ka dei na U Blei. Ïa kane ka experience. Namar mo, teng teng ba duwai, ym dei ba duwai mut ba la pyrthin beit ka bor, la mih lut kine ki thied, phi ïohi. Balei ki sa, kine ki ka syep ka sa tuid bha, namar shu kaba ki da ang kine ki thied, kine ki cell ha kane ka met. Namar balei? Ba la khan palat. Bad ong une u briew jong U Blei, katba u nang ainguh, katba u nang duwai ïa kata ka presence ka jong U Mynsiem Bakhuid bad ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong ki angel ha kata ka jingshakri, u nang ainguh, u nang ainguh, ka wan kata ka jingtlot haduh ba u da ïohthiah jai. U ïohthiah hangta. Bad une u Mynsiem jong U Blei u trei na shapoh jong u, ka don ka revelation. Ka don kata ka divine connection kaba bad U Blei. Hynrei une u angel U Trai uba don ryngkat lang bad u, u ïohi ba une u shakri jong U Blei u la thait. Um don bor shuh. Phi tip kaei kaba jia ka long ba Hana u dem kumne, kane ka jingthiah, u dem bad u duwai haduh ba um don bor shuh. U tlot, u ïohthiah hangta. Hynrei uta u angel U Trai, ha kata ka por ba u ïohthiah, u ïa pynrah ïa u kum ïa u khunlung. Pynrah ïa u kum u khunlung, u pynthiah ha kata ka jingthiah. Haleluya. Pynthiah ïa u kata ka jingthiah hangta. Bad kata ka jaiñ ruh la pyntap ïa u kumba la pyntap. Physically. La pyntap ïa u hangta Hana. Ha ki 4-5 baje u kyndit une u briew jong U Blei, kumno kumta. U mutdur kumno kumta. Mynnin nga shong duwai ha katu. Ïa ka Baibl kaba u plie ruh la pynkhlieh bha, la pynbuh bha thik ha ka jaka kaba u ju buh une u briew jong U Blei. Ta ka daw phi, nga sa ong ïa phi, ka kamra duwai dei ban don beit la la ka jong ka jong. Phim lah ban ïa long public. Namar ka jaka kaba ngi ïa shong, ngi rung bad U Blei, ngi theh ïa ka dohnud. U buh thik kumba buh une u angel, u buh. U peit kyndit kumno kumta. Peit ïa ka ïing ruh khang hi napoh, namar khang hi ma u. Dei kata ka kamra. Te u ong balei kumne. U kyndit, u mutdur, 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 mutdur. Te u kynmaw ba shisha mynmiet nga shu dem hangtai. Nga khlem pat kiew ha ka jingthiah. Namar ka jaka dem khohsiew ruh da kawei. Ka don ka jaka kamra ki briew jong U Blei. Ka kamra dem khohsiew ruh ka don la ka jong. Shu buh mynta kane ka dei ka jingthiah. Hangne ka jingthiah. Hangne ka don ka miej ban pule Baibl. Ha kane ka jaka ka don ka jaka ban dem khohsiew la sian bha. Ka sngi nga leit ïakynduh uta u shakri jong U Trai, u ïalam ïa nga. Ale, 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 ngin ïa leit kiew. Leit ïalam ïa kata ka kamra jingduwai jong u, nga shu jaw dud shisha. U ong, peit hangne ka meditation ka jong nga, kaba nga pule Baibl. Hangne ka jaka kaba nga dem khohsiew, peit la siang da ka seat. Khohsiew da ki seat. La siang jaka dem khohsiew. Bad ka don kata ka jingkhang, kane ka jaka jong ka declaration ka jong nga. Kaba nga declare hadien ba nga dep dem khohsiew nangta, nga declare. Bad kane ka dei ka kamra thiah. Wow. Don hangta u kitli uwei, u kitli light hangta uwei. U ong lada nga sliang um, nga dih um hangne, nga shong duwai. Phin rung da ka kamra, phin sngewshah ïa ka presence ka jong U Blei. To ngan pynpoi pynkut ïa une u briew jong U Blei. Hadien kaba u pyrkhat, pyrkhat, pyrkhat kumta, u ong hangta, katba u nang pyrkhat hangta um ïohthiah shuh bad u kyndit noh. U mutdur ïeng, u mutdur, mutdur hangta, u ong shisha mynne shuwa ba ngan thiah, nga dem khohsiew hangta, hynrei mynta pat de la pynthiah ïa nga. U mutdur hangta u ong khublei shibun, khublei shibun Mynsiem Bakhuid, khublei shibun angel. Mar hangta u don uta uwei u shñiuh jong u angel ban proof. Uta u briew jong U Blei ïa uta u shñiuh angel u kynsat beit ha ka Baibl ka jong u. Peit ki bym ngeit mo ïa kane, ki bym ngeit kim lah ban ngeit ïa kata. Dei kren ïa ki bym ngeit phin, kata ka long ka kam kai suda kata. Hynrei uba la mad ka long shisha. U peit lyngngoh lyngngoh, hynrei u don uwei uta u shñiuh, u peit kumto u ïohi kata ka jingphyrnai beit krik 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 krik. U peit, u dei u shñiuh thapniang jong uta u angel. Peit u angel ha ka por kaba ngi don ha ka jingthait ha ka jingtlot. Lada phi don ka jingïadei kaba bad U Blei, angel u trei. Angel u trei minister. Ta ka daw sngewthuh pleng ba ka Baibl ka hikai ïa ngi bad ka long beit thik kumta. Ha kaba ngi ïaid, ha kaba ngi don, ha kano kano ka jaka, ki angel ki don. Dei na kata ka daw u David u sa rwai ka Salm ka nambar kaba 23. La nga leit ha syrngiew ka them ka jingïap, ngan ym sheptieng. Balei bym sheptieng? U tip ba u don uba ïaïeng lang bad u. Haleluya. Dei na kane ka daw u David u rwai ïa kane ka jingrwai. Te lada ki briew ki bym pat mad ïa kane, lada ki rwai ïa kane ka jingrwai ruh kim sngewthuh. Ka long kum ka kynja story kaba ngi shu rwai sngewtynnat. Hynrei ïa uba ngeit ki tip, namar ba ki angel ki don. Un sheptieng ïano? Nangta phin peit ruh na ka Salm ka nambar kaba 27 u ong, ïano ngan sheptieng, ïano ngan khaw eit, namar ba nga tip ba U Blei jong nga u don bad nga. Dei na kane ka daw u David u rwai ïa kane. Te ki angel ki jong U Blei ki minister ïa ka jingim ka jong ngi, da kaba ki ïaleh thma na bynta ka jingim jong ngi. Kaei ka jingtlot kaba ngi don ha ka jingim jong ngi, kaei kata ka jingbymlah kaba ngi ngim lah, hynrei kine ki angel jong U Trai ki minister ïa ngi. Bad ki ïaleh thma na bynta jong ngi. Bad lada U Blei u ïaleh na bynta jong ngi, ka jia ka dei ka ktien kaba ka Baibl ka ong, Rom lynnong ba 8 dkhot kaba 31, lada U Blei u don bad ngi, ei ban ïeng ïaleh ïa ngi. Haleluya. Namar ba ngi tip ba ïa uta uba nga shakri nga ngeit kaba u don, bad ki don ruh ki shakri babha ka jong u kiba ïeng lang bad ngi. Te na kane ka daw ngan sa pdiang ïa phi kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Shaphang kata ka jingtrei, ka jingïaleh thma jong ki angel ïa ki bangeit. Ngin ïa peit kine ki bynta na ka ktien ka jong U Trai. Na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 33 ka dkhot kaba 2. Na ka kitab Isaiah ka lynnong kaba 37 ka dkhot kaba 36. Kane kajuh kaba na 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 19 ka dkhot kaba 35. Sa shisien na bynta ka jingmyntoi ïa phi kiba thoh. Exodus ka lynnong kaba 33 dkhot kaba 2, Isaiah ka lynnong kaba 37 ka dkhot kaba 36. 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 19 ka dkhot kaba 35. Nga kwah to ngin ïa plied Baibl, ngin ïa pule lang ha kane ka por ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba phin ïohi shisha ïa ka jingbha bad ka jingkhraw ka jong U Blei. Katno kaba U Blei jong ngi u long uba bha, uba khraw, bad u tip shisha ïa kine ki jingdonkam ki jingim ka jong ngi. Exodus ka lynnong kaba 33 dkhot kaba 2 kaba ong kumne: Bad ngan phah ïa u angel jong nga ha shuwa jong me, bad ngan beh noh ma nga ïa ki Kanaan, ïa ki Amor, bad ïa ki Hit, bad ïa ki Peres, bad ïa ki Hit, ïa ki Hit, bad ïa ki Peres, bad ïa ki Hit, bad ïa ki Jebus, sha ka ri kaba tuid da ka dud bad da ka ngap. Namar nga ngan ym leit kiew ryngkat hapdeng jong me, naba me u paidlang ba eh ryndang, bad ba ïoh ngan pynduh noh khoit ïa me ha kane ka lynti. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Sa shisien ngan pyni ïa phi, kane ka ktien ka jia ha kane ka por ba ki khun Israel ki mih nangta na ri Egypt. Haba ki la poi ha kane ka ri khlaw, ki la ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ha ka por kaba u Moses u don ha utu u lum Sinai ban pdiang ïa ki 10 hukum, hynrei u Aaron u la shna ïa utu u khun masi bad la pynleh pop ïa une u paidlang bad U Blei u la bitar mynta. Peit ka jinglong ka jong U Blei, U Blei u shrai palat, u isih palat ïa kiba mane blei thaw. Ka jinglong jong U Blei u da shrai palat ïa une u nongmane blei thaw. Namar ba ngi tip ba don tang uwei U Blei, uta u dei U Blei Jehovah. Amen. Dei na kane ka daw U Blei u shrai palat ha kane ka por ba kine ki khun Israel ki thaw, une u Aaron u ïa pynshna ïa une u khun masi bad ki la ïa mane, ki la ïa leh risa ha une u khun masi. U Blei u bitar. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, U Blei jong ngi u dei U Blei da shisha, U Blei ba dap da ka jingïeit bad da ka jingaiei. Namar kaba u Moses u la duwai, u la pynïasuk ïa kine ki briew, u la pynpan map na bynta kine ki briew, bad ba U Blei u map, te hynrei pat u ong, nga te ngan ym leit shuh bad me. Namar u ong, namar me dei u briew ba eh ryndang, lada ngan leit, ïoh ngan sa pynduh ïa me. Te kaba mut u phah ïano? Haleluya. Amen. Kaba mut shisha ka presence ka jong U Blei ka leit shuwa ki khun Israel naduh ba ki mih na ka ri Egypt. Te hynrei ha kane ka kynti U Blei u la bitar tngeh bad u la kthang tngeh ïa ka jingleh kine ki khun Israel bad u ong kumne U Blei, bad ngan phah ïa u angel jong nga ha shuwa jong me, bad Ngan beh noh na ki Kanaan, kine ki seven nation kiba don ha kane ka Palestine. Ha kane ka por, ïa kine ki hynñiew kine ki jaitbynriew kiba kine ki khun Israel kin sa wan ban buhai ban jop noh ïa ki baroh khoit. Kita ki ong kine ki Kanaan, kine ki Amor, ki Hit, bad kine ki Periz, kine ki Hiv, bad kine ki Jebus. Hooid, baroh kine ki hynñiew, ym don thoh lut hangne, kine ki don kine ki hynñiew tylli kine ki syiem, kine ki hima, kiba dei ba ki khun Israel ba kin jop ïa ki. Ka Baibl ka ong ba nga ngan phah ïa u angel, ba u angel un leit ban ïaleh thma na bynta jong me, na bynta jong kine ki khun Israel. Te kaei kaba jia ba U Blei u ong kumne kine ki khun, ïa u Moses ha kane ka por, nga pat ngan ym leit ryngkat shuh bad me. Namar lada ngan leit bad me, ïoh ba kan mih kata ka ding bad ngan sa ïoh ban bam duh noh syndon. Namar ba me long u paidlang uba la eh, ba eh ryndang. Phi tip kane ka ktien kaba U Blei u kren ïa u Moses, bad u Moses um lah pdiang kane ka ktien. Hynrei u Moses u kwah beit ïa ka kti Blei. U dang kylli, bad no ngan leit? Lada me mem leit shuh, wat nym pynkhih shuh ïa ngi nangne. Kane ka jaka. Haduh U Blei u ong ba ka khmat jong nga kan leit lem bad me. Bad u Moses u shim sienjam ban ïaid shaphrang. Bad haba U Blei u la leit lang bad u Moses, kine ki angel jong U Trai ki la leit shuwa jong u. Bad ki la bom, ki la pynïap lut ïa kine ki briew baroh khoit ha kane ka por. Namar balei? Ba kine ki angel U Trai ki la ïaleh thma pyrshah ïa kine ki nongshun. Ki ïaleh thma ma ki, ki ïohi ba ki rah atiar kine ki khun Israel, hynrei ha kaba trei na shapoh ki dei ki angel. Namar balei? Ka Baibl ka ïathuh ba U Blei jong ngi u buh ïa kawei ka spirit ha kine ki khun Israel, ba ki don ïa kane ka mynsiem jong ka jingshlur. Sa ka bar, kiwei kiba ki ïohi ki khun Israel ki da sheptieng thot thot. Namar balei? Ba U Blei u buh ïa kane ka mynsiem hapdeng jong ki. Namar balei? Kaei, namar kaei ka daw? Namar ba don ki angel. Phi tip ïa kane ka jingshisha, ki khun Israel kim dei kita kiba la train mo. Ki dei kiei? Ki mraw. Te hynrei ïa kine ki ri kiba la train baroh ki jop da kaba suk. Phi tip ïaleh ma ki angel. Ta ka daw phi kynmaw uta u syiem, uta u syiem jong ka Jerikho u ong, ngi da khynñiuh thot thot ha kaba ngi ïohsngew shaphang jong ki. Namar balei? Ba ki tip ba U Blei u trei. Kat ïa ka nam ka jong u Pharaoh kata ki por, baroh la shu ïap lut, ba la shu per ïa kata ka um. Namar balei? Blei u trei. Tang ha kawei ka sien kaba ki shah rem tang namar ba don uto uba leh pop. Peit, lada ngi buhrieh ïa ka pop, lada ngi shakri U Blei ryngkat ka pop, ngin ym san. Shisha, ki khun Israel kim tip, hynrei don tang uwei uba leh pop. Ki leit ïaleh thma, ki shah pynïap man. U Moses u kat ïa ki jaiñ, u tar bad u ïam ha khmat jong U Blei. Bad U Blei u ong, u ïathuh u Joshua, u ong, namar ka don kaba sang, ka mut ka don ka pop. Phi ïohi ki khun jong U Blei, lada ha ka team, wat ha ka team pyrthei ruh, la don uwei uba bam khñiang, lada phin leit ïaleh football phi shah rem beit. Te ka team kaba kynja mynsiem ruh, don tang uwei uba bam khñiang uba leh ïa kane ka pop, shah rem baroh khoit. Bad hadien U Blei u ong kumno? Wat ïa uta bad sa pynïap ïa u bad ïa ka ïing ka sem. Peit phi ïa ka Old Testament. Leh pop mano, ïap lang kito kiwei ruh kiba ïing ba sem. Len thymmai bad ki ïap baroh khoit. Bad U Blei u ong mynta leit. Hadien ba la pynïap ïa uta uba leh pop, ba leh ïa kata kaba sang, mynta ka Baibl ka ong leit. Bad ha kaba ki leit da kaba suk ki jop. Namar balei? Angel u leit ïa shuwa. Ym dei shuh ma ki ba ki ïaleh, hynrei kine ki angel ki la leit ïa shuwa. Lada phi leh ka pop, ki angel kim leit, ki mut phi leit tang da ka doh suda, mut phin ym lah ïaleh ïa ki nongshun. Ka dei ka kren kaba kynja mynsiem ka jong ngi ruh. Lada ngi leh pop ïa U Blei, ngim don kata ka jingïasuk bad U Blei, lada ngi duwai, lada ngi shakri Blei, U Blei un ym ïohsngew. Namar balei? U Mynsiem Bakhuid un ym don te. U Trai un ym don de bad ngi. U ong pynban, phi kiba la ïohi kumto, ba la u tip eh ruh u kren insult namar balei? Ba la ym don uba ïalam. Mynsiem jong U Blei u dei u nongïalam jong ngi. Te lada u Mynsiem jong U Blei um don, te ka mut ba ngim lah ïeng ha ka thma. Ta ka daw ka dei ka ktien ka jong U Trai ka ïathuh ba kine ki khun Israel ha kane ka por ki ïaid bad ki ïaleh thma bad kine ki angel, ki la leit shuwa jong ki bad ki la jop baroh ïa kine ki shnong. Bad ki ïoh ïa kine ki shnong ki thaw jong ki baroh khlem da tei. Ki pukri um khlem da tih, ki shu dih hi ïa kaba la pyntih lypa ki nongshun. Ki soh grip, ki khlem da thung, ki shu kheit hi ïa kaba U Blei u la pynkhreh. Ta ka daw sa ong ka ri kaba tuid da ka dud da ka ngam. Haleluya. Dei da kane ka daw namar mano? Don u nongïaleh jong ngi. Amen. U don u nongïaleh jong ngi ba U Blei u ong ba nga ngan ïaleh na bynta jong phi. Kumba u ong na kane ka lynnong kaba 14, na kane kajuh hi ka shithi, ka kitab Exodus lynnong kaba 14 mo, ka dkhot kaba 13, 14 kaba ong, wat nym ïam, wat nym lynñiar. Naba to ngan da pule kaba ong kumne. U Trai un ïaleh na ka bynta jong phi, namar kata to sngap jar phi. Shisha ka Baibl ka ïathuh ba U Blei u ong ïa u Moses, ngan ïaleh na bynta jong phi, namar kata sngap jar. Sngap jar. Sngap jar, ka jingsngap jar kam dei kaba ngi shu shong ha kyndong ki rieh. Sngap jar hangne ka mut peit sha U Trai. Ha kaba ngi peit sha u, une un ïaleh na bynta jong ngi. Namar ha kane ka por ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ha kaba kine ki khun Israel ki don ha kane ka pawnam bad kine ki nong Egypt ki beh ïa ki. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi haba U Blei u ong sngap jar, ngan ïaleh na bynta jong me. Bad ha kane ka por u Moses u ong ïa kine ki khun Israel ïaid, ki ïaid. Bad U Blei shisha u ïaleh na bynta jong ki, ki khlem complain shuh. Bad phi ïohi U Blei u la leit shuwa ki khun Israel. Namar balei? U ong ba ngan ïaleh ma nga. Lada U Blei un ïaleh na bynta ka jingim ka jong ngi, ym don hero ba lah ban ïeng pyrshah. Ym don hero, ym don Pharaoh ruh ba lah ban beh ïa ka jingim jong ngi. Pharaoh kren ïa u Soitan. Blei un ïaleh bad kita baroh kin ïap. Khoit namar balei? Blei un ïaleh na bynta jong ngi. Shuh shuh.